Ka sengsan perthai ke balarim tam hakani ke jela kata ka HSPDP ka artatin bansai kertong habaro ar kundai tali ki konsuensi kata haki HADC DC pada HADC hak election MDC ke bansa longshan wadlah ka tanat election jong ka sorka jala kampat penbenai ka tarik election hapo ki HADC bad kumju HADC handai ka lingka party kalau ya syakmat ban khot ban wer ya ki kertong ki bakwa ban ya khun ka tiket jong ka party hakani ki election ka bala ban longshan u presiden jong ka HSPDP u bak ki pi pangyang uloong baka party kala patha ka central election committee bakan pentip ya ki unit bagi dai ban pha no ya ki kertong jong ki to ki kertong hapo uni u banai naiving mentau sem Nakabentak itu ki konferensi baka parti kampat don unit ki kertong ki la ban pha ya ki kerteng baik-baik syaka Central Election Committee ong presiden ke HSPDP. Susu uba pangning uleh itu bahari rom khasi ka parti ka don kumba khat lai tadi ki unit trekam kat bahari rom jain dia pat kila yo ban pentamai hakini kandidat menai bradep bat mentai kila don kumba san hadu nriu tadi ki unit. Kat kumba jing thu jong u nakaling ka parti kam don jing thu ban penying habaro art kondai tali ki konsuensi halo kanong rim baka kwa bagi kertong ki baka sai ki depana tip ya katong tarikam baka nong rim jong ka party habaya de bagi isu jong kari baka jai benreu haba pensyai pat halo ka jinga trailang happening ke UDP bat ke HSPDP hapok ka chatri jong ka Regional Democratic Alliance uba panging uloong bakal don ke jing penbait tang bakin hap pan kando biang halor kane ke jo kamat Kumbalong menta ke HSPDP ke dan UMDC hapok ke HADC bat HADC pat kamdon hanrei kadon pat arnut ki MLA hakani ka sorkar MD itu bayalam nak NPP bat uway na kita ubat rokum menteri kata support jeng ka sorkar jelah kumbalong menta ki parti kelapan krek syat ya ke election MDC watlah ka sorkar jelah kampat penbena bat ki parti ki balapan krek ban yakun ya kani election kilong ka parti kongres NPP UDP HSPDP ka VPP bat kumjo ka khnam bat ki bai pat kiseng rithor ki ba la ban penjing kertong hak election MDC ka ban salong kanu ka por ba ka sorkar la kan sapan bana